bym don kyntien ban kren. Ka shu dei beit tang ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ba u ai ïa nga kane ka bynta ba ngan ïoh ba ngan leit sha ka court ba ngan pynkhuid ïa ka sia ing ba kiba katto katne ki tah shi tah halor ka kyrteng jong nga. Katno phi la pynmong ïa nga, katno phi la pynsngewsih ïa nga, katno phi la kren beiñ ïa nga. Hynrei ngan duwai mynta ïa U Blei un ai ïa nga ka bor ba ngan map ïa phi baroh. Dei ban map, dei ban buh nud, dei ban buh khong. Bad ngan duwai ba U Blei u ai ïa nga kata ka jingïohi jngai ba ngan lah ba ngan map ïa kito kiba la leh beiñ ïa nga, kiba la kren beiñ ïa nga, bad kiba la pynpdang ïa ka dohnud ka jong nga. Nga sngewnguh khamtam lei lei ïa ka ïing ka sem ka jong nga, i lok jong nga i Bah Fenton, i khun jong nga i Jade, i Grizel bad i Kyra, ki para ki hynmen ki jong nga, kiba ar jim don shuh hangne ban ïohsngew ïa kane ka verdict. I Kong Queen i mei jong nga im don shuh ha kane ka pyrthei, ki ïap da kata ka jingsngewsih ba don kum kata ka jingkynnoh, hynrei mynta ka sngi kin kmen ha bneng ba ki ïohi. Bad nga la pyrshang kum ka khun jong i Bah Peter ba ngan ai ka jingshakri kaba hok, ka jingshakri kaba beit, ka jingshakri kaba khlem phai liang, bad ka jingshakri kaba khlem leh shiliang. Ka dei ka sngi kaba kmen ïa nga. Ngam pat don lut ki details jong ka case namar mynne baroh shi sngi nga leit tur sha Jirang. Ngi leit ban plie ïa kawei ka factory shapoh Jirang, khlem don network, ngam da tip bha ïa ki details, hynrei kumba la kren i Jade, iba dei u advocate uba la pass da ka kyrdan kaba biang, ba in pynsngewthuh ïa nga ba mei ka la kut ka case bad la drop ïa ki charges pyrshah ïa nga. Bad nga ai ïa phi kawei ka kular, ki nongkyrshan jong nga, ba phi, ka jingïaishah jong phi, ka jingkyrshan ka jong phi ka khlem long lehnohei. Bad mynta ka sngi kane ka judgment kaba la loit ïa nga na kane ka case ka la wan. Bad nga long ka briew kaba sngewnguh shibun bad kaban ïai pyndem ha ki jingduwai ha ka jingshakri jong nga.